Ka Sarkar Jela kelapan krek manta bandlum ya kijingtip kwa banya ya borok kisamla puli kumju gitu ki baterai hakaleng ki jela jong kathan stai lamingi haswa ban lek shauno ya ki bakin yo wan phai shala ka jela ban pentip leng ba jong pi seki pai ba nong song snong jong ka jela ka jongi ngila dep penmi akikot kubor na ka benta ka jing betha ya kini ki khun samla lani yakitu ki nongsong snong jong gejala megala jongi ki baterai sabar jong gejala megala tang ba ki badon hapo jong ke North Eastern States tang kitu ki badon hapo North Eastern States ngila tho akikot kubor ngila open ngila create ha ka portal ru bakin sngeu bah ban ai ke jingtip ka bapura haka bakin register bat ia kane ngibu por hadu ka sauterik jong une ubenai me bakin register kenang bangin skutu ban penbeg ya ka ban wan yalam no yaki tu kiba kwa ban wan phai no sejela jongi bakila ban le komta da ka jing tip bat da ka jing penbeg na ka liang ke jong ka sarkar te ko mo pingila ai ka tu ka ia ka application ka registration kila ban le online ten re ki don pat ki bapli ki bom don internet ki bom don kan ka facilities ki bom don ya kan ka kabu ban le komta udon ru upun number uba ngilabu kerpang sngau bahaban ban tho uneu number phone pra iwei lai are not iwei not lai nyau lani pra sao lai not lai pra nyau iwei riu lani khandai nyau iwei san sao iwei sao pra lani nyau lai pra san not ar pra but yakite ki telephone number kila ban phone direct nadu kapor khandai biji step hadu kapor pra baji janmit but kane ke jing phone ke jongki kan kut hadu ka sauterik ubnai me ar hajar arpo hadin jong ka sauterik ngin penlong aktif su yau new phone number dengan kerpat ya piki media sengoba ban yarap lem yangi ke sarkar ban ai ke jingtip ke bapura bala de kimla ban apply online henrei kila ban supun ha ute upun number bangla ai kenang bakin ai ya ke detail ke jongki namar kibriu jongi labu bakin don hapo kajaka ban sim yang ada ke phone number nadu khandai biji step hadu kapor pra biji janmit